Oi, si Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Ban penduk jaya ki nong shun. Kadon kamban tri shitom bat season bala tri shitom. Ka syam jenjari ki nong shun ban peri. Kawai ka kubor bala yo lengba ki jurnalis. Lehnoh lengba ka jing tri shitom ki sipai ka Israel. Kila yo ban let rung hakawai ka jakari jong ki lehnoh Hamas. Kabakila ti kum ka krem. Ia katai ka krem bapenon kam ki lehnoh Hamas lalap da ki sipai jong ka Israel. Hakapor bakilet kenra lehnoh. Katai ka ketem baju penon kam ki Hamas. Ka jengai hadu nyau kilometer. Bat hapo jong katai ka krem. Ki Hamas ki penon kam ban stok ya ki tiar thma. Baru ban buri ya kino ki bru. Sep ka jing penon kam thliew ki Hamas. Henry lalap no. Dagi spai.